Bapinyo ia ki kubor man lagas ni warklet ban subscribe ya kanai ka channel kana kicha. Kajing kerdu bam pasir kai hanot Korea kelal ban lam ru sa kajing yap ek babun ong kinam batai. Kajing kerdu bam hanot Korea kalong ka pasir kai kabala nang kiu stat ru hakini kindiat tayau kala ru ban lam sa kajing yap pasir kai katu kat ningut ki start wat nia ki ong ba kani kari kelas dang ban kerdu de na du kisnam sijar khandai spa khandai pho ya kabalat ke bru kum ka adwara smart ya ka ba la yo e kajing yap than de ki hajanut ki brio la ban khen kelum kum balai hadu san person na ka arpho million ki nong song snong kakat ya dia thiet ling ba ka satellite bat kajing peniat jong ka United Nation bat kajing peniat jong ka South Korea ba baro kajing don kam ha ka baya de bat ka bam ka di lale bat pendap kat kum kajing don kam jong ki nong song snong kat kum kajing ong jong ustad wat peniat Lucas Rengifo kila ustad wat peniat jong ka Peterson Institute for International Economics wat la kajing penbet iki marbam ka thot teng ka South Korea elites but military kisim jingkit clear urengi fo kila uang pihak ban mat e kajing sat thangan bat e kajing yam suwa ka khlam koven mar sitang na kinong song snong jong ka South Korea kilong kibre baduna ha ka bam kadi katkum ka UN Food and Agriculture Organization lais nam jong kajing khang ki border kajing sat slung kala ban long kajing kerdu bakrau tang ba bun na ki start wat nia ki ong upi puyong yang ulaong kajing keno kawan saladehi yakini kijing e gibawan hakapor jong ka klam haus nam arajar arpuar ka China hi kala penpoi hadu san pun riu million kilogram ukau bat kiwe ki marbam bat san hajar lai puar prapo gram kidai lem bat kiwe kijing bam lemba kanot Korea sa China custom data kani kajing kerdu bam balasir khe kinong song snong kala ru wat ban sim sibun ki ban sim brio ya ka ba penting ru wat ya kinong yalam ki ba halor